Lagi pet ya kini ke exam baka result kila ami 87%. Mo bom dokumen. Khun Trishitom man pen late school ki khun ban kila pass ke exam. Ya kata ka jengkemen ka dan. Mo nrei dadangi sangi si phangpat dangi perkhat kham jengai. Namar haka shipos nem ka pass percentage ka dan haki 50s. Haki 50%, mo 53, 55 ke ya bikum tu. Haka sisnem ka kiu prapunyo. Te kami ke jengkeli. Kami jengkeli baka sarkar kelale ayu haduk kata-kata. Mo bahkan penkiu haduk kat ni ya kini ka pass percentage. Number 1. Kabaar hato kini ki kena ko mo ibat scam ne ki so thu ya kato ko ki pulih. Namar kan knowledge per konsep ka hiper. Ka hiper. La phim so thu ka ibo pi pulih phila shu pre lendet ya ka bo pi pulih amung ton dei la shai de philet ha ka perthai. Philong employable ne em. Phila ban apply ne em ko to bo pi pulih in practicality. Da phim na ti phila long Robert Khongwir bosu pulih kata ka di kawai kabaar kawai ru ka jengkeli ban keli boong pina pipet parameters hapo kani ka jela jong mo ndi bakila phe do kata ki number jong ki teachers the pipet ka yeng school ki infrastructure the pipet ka course curriculum pipet muales kadang long kumju hi te ke eging kata ka ba phe hado kata ke impact bakan ki hado prapunyo kata di ka question beningkong bang sutu ba kumno hadu kata-kata kan kiu shis nem da ka kiu gradually nginang sutu mo phile intervention ko bong I ba ru mene phile ke training intensive training ye kino hikai change ka curriculum change ka exam pattern change question gradually te kami ka jing sai so hadin kisnem kami to kata man na ban sutu